ka Rumen Futsal mentakasngi ka arpsan terku yayong hajar arpsan kalapli perdano ya ka training camp kabalai benai kabala tip kum ka first Rumen Futsal training camp kaban aji hikai futsal ya ki kena hakani ka training center kabadon Mawdiang Haribhoi district ya kani ka training camp lawan man aji hikai dau ba sumar langswer kumo coach ba ka samla dapi shisha singli ka assistant coach kabadairu ka national player na ka jalla Meghalaya lawan menpeli perdana ia kani ke Lempung aji hikai da ka kong Ridahun Lyndem ka physical training instructor ka Haribhoi district sports office harangkat ke jingi don lang ki officer bat ki riurang pa namar ba imai la khot lang ngaban wan hang ni pani kendo ya fi ban shop of inside coaching camp ning kong am nga soban ong man ai ngo yu blay namar ba phikini ki hep ki barit philong ki badon bok ba pisodon bok nem pinyo ila kai hang ni so don bok ne man yo coaching camp nei ti pidi ban ai ngo yu blay ba ik e ka bo blay la play lat if ba finyo ik ni ka po ba finwan ka coaching camp no dolo no fis dan coaching camp shy am one to style ka coaching camp lamar tang marway ba fin chila ka hi mat practice ha yen finum la tang marway finum la fi don kam bandon kino hikai fi don kam ban yo kinong yalam fi don kam bandon kibrieu ru ki bana shalan det ban ai fi kum kani ka jaka kum ka por ba finyo coaching camp marway finum la fi don kam ka jingirap jong baro ta ka daw haba fi wan shanie wan na du ka men sim ie ja ka jingla kai kan mau ban ie ja ka jingla kai ha la da fim ie ja ka jingla kai nei fi shudan ba ong ba pha email ne ba pha isa ne em ie ja ka jingla kai da fi la ie ja ka jingla kai em suki pen sakio hadin peta ka jingla kai kan se ie ja fi kan sa ai burom ya fi dei ne am ta ka daw long testa pen sa long discipline da fi don ha ka sports 1 kilan man baki khot 1 kilan bet hang ni ka por man baki khot 1 shimi ga ni ka kabu ban ngi scam ba wi si fi ru pen sa ya kiyo ba sa jerong tingi ai kublei ru ya i ba ban i ma ki isa sumar ki bashim khia ni kit boket riang ya fi ba ublei undang kerkhu ya fi baro undang ai jing nang jing start ki ni kinong ya lam jo fi bat fi ki khna bat finang ya kiyo nang ni shakhaman bat ngi scam ba do lak shai ka singi kan no ka singi ba kamen enjoy be piwan le kai ha enjoy na ma da fi enjoy nei fi kilal do di ki ke bro khat bat finang nang shu ya ki teknik bakin hikai ha namar ka football mata baro ki le football dei nem habdon kam nem ki sap ki pong habdon kam nem ki teknik ban learn te fi ban sango igini no hikai gi jong fi tangkat ni ngi scam ba kani ka coaching camp bakin sedang menta lai banai hang ni pinyele ba bat ki jong ima dua penya ya kani ka coaching camp kinang prela chu ba finang yo pa dia hadin lai banai finang yo shu pa dia ka por banang wan man ka por tang gini kitien ni wish ni ai fi ka bok ka jongi ni duai bu blame don dekat bat pi baro bat kum ju ya ima ya iba badi coach baro tangkat ni ku bless bon ai ku play pi ba piwan ka jingthmu hi ka jongani ka kam ka bangin pelong menta hang ni lai banai ka dei ban focus ya ka skill kon focus ka fun game skill development but teamwork nama tai khna namar ba klem ka fun klem das dan ka jingsu tanat ha khna ya ka game kinumla ban le kai ba te ni focus ya kata baar ka dei ka skill ka bang ngila ban sei ya khna ki ba wan hang ni ba ka kam ngila ban sei ka ban develop ka skill ka jongki lembaga development ka bangin le angi bat ka hadu ka dei ka teamwork namar ha ka abaki khna ki wan le kai kidon kam ka fun kidon kam ka skill kidon kam ka development ba nalor jing kita por ka kidon kam ka teamwork maha football frame ka teamwork na tingi ga dei ka focus jong ni ka kam hang ni dei ta ki south league ki pillars ki bangi kwa ban le ni ha ni ka kam ji ka pa ikmi pa ki badan ha ka district di boy bat ko kan sodong kila banwan da ka ba kisim form bandung ngila ban kinti ki kena ka jong pi ba kun jong ka district jingi hi bara ko please